Kiperlok pe janga ki bas juice nyot nat ban pe yak video hagani ke channel jingi bidang so bhai phi sajisen shagani ke channel jingi haga chukor kom banta ka singiro ngan banta yakani video singa hagi south li ke banta ke bankong kene ke bagi khot ke introduction ke banta ke baar ke dei ke story ke banta ke balai ke dei ke jingsneng ke banga kwa ban ai lengba kene videos jonga shapi bat ke banta ke basau ke dei ke banta jumpi ban subscribe lada pimpat dap ban subscribe ban like ye video ban kumjuru ban comment hapo ke comment section ke ai ke opinion jumpi haga jingi dei bat kene videos in se kran min se discuss okay klambas lam show in one but direct shek banta jong video jingi banta kasngi Kande ka kesru hakajuk urkom kastang da love story. Laong badan uway usamla shenrang. U itenat pat uyamat yakaway kasamla kantay. Kababa bariu ba hakajing yo ijong u. Nado kapor bakidon hapo jong ke secondary school. Kipule hakajuk ke school. Bat kisyong hakajuk ke kelas. U itenat bat uyamat yakane kantay. Henry umjudon taka college. Lini kata kapor. Man pala yakataka jing singaw jong u. Hakataka kantay. Tay kumta kiyat kita kisngi kipor jong ki. Bat anda kiladap banle yaka exam materi kilet ban pule college hakajuk ke college pat kata kalong ke ik ba pun keman shu ya uni ushen rang pat hangta ha college ro kisyong hakajuk ke classroom man ka step hakapor ba ka mi na ying ban le cha class ka hap ban yet lengba na jan jong kata ka ying jong bat anda oyo I ya ka ba ka let uru ukre bat ubot ya ka nadin ying kami bat ka hap ban ya kijat kumbasan menit ai bat anda ka lapoy hayu ka apat ya kata ka college bus ban le cha po jong kata ka college ni usam la shen rang ro ubot ya ka nadin bat up ya ka boss bat kumne kiyat kita kisngi ki por jengki bat kila dep ya ke kelas 11 bat menta kila syong ha ke kelas 12 kadba unang pe ya kan kan the kata ka mensim jung u kadang lung ka jing sngau jong u ya ka kadang jor pat kadang jor kadang mi kesi ki por bat hagawe kasngi ula syong perkhat marwe u ong holiday menta long kat ka balong ngan phla ya kan ka jing sngau jonga ha kan kan the yo lap badir ka por kumta hagawe ka janmet kadba kidang wan na college bat ki her na po jong ka boss kayat hagi benta ka ba khamshakmat bat ma u ubot ya ka nadin kensan ha ka por wan ni hajan jangka bat uturwa ya kata ka jingi jungu hakata ka kanthai bat fitip jia ayu kata ka kanthai bat ka kentat ya kata ka jinturwa jong tau shenrang hadin jong kata udap da ka jing ngausi ka bakrawe hagasin ka baaru persyang ban kelip yang ya ka hajuk urkom hendak ka kentat biang ya hagasin ka baaru kumju ka ai bon jek kidau kadang late school kadang kuat ban peteng ya jung pole bat kumta ter henry kataru tau shenrang umpat ino u kelip yang ya ka hagasin ka balai henry fitip jia ayu hagasin ka balai ro kene ka kentai ka kentat ya une shenrang bat kata ka jing kentat jong kene ka kentai ya kata ka jing terwa jong une shenrang kala pengkela ya ka jing em jong ustang bandi ya ka jing di pembuat ustang ban le ya ki we pat ki kam sniu ustang ban kelok pat ki we pat ki perlok ki baik yat hang dan di ka pas sniu bat ka jingmut jong une shenrang kala nang sniu bat kala nang sniu hadu bo ondo perkhat bat nangam yo ya kene ka kentai ki we ro kim de ban yo ya ka kumta ustang ban pendik ya ka hakapor bakalet kawan hakapor bakalet kelas ru uju bot ya ka nadin pat uyai ban shia ban keju pakali ya ka hakapor bagi wana college ru kajuhi hakapor bagi don hapo college ru kajuhi hakapor bakalet lenti shirum shineng ru hakanu no por bokundu ya ka upendik ya ka ukali ya ka hadu bagani kan thekan thai shisha ya ka jinglong jong ne shenrang adin jong kane uni ushenrang uyo ya ka number phone jong ne kan the uju phone ya ka man kapor uju message ya ka man report lah WhatsApp ne haga main message ru kumju ka persyang ban block ya ka number phone jong uni ushenrang henry u change pat da ka we ka number phone hang daru message ya ka u phone ya ka nakapor chapor haga jor kam pendik ya ka hadu pakada thai shisha ya ka ta ka jingim om tang kata uni ushenrang upersyang ban send jika message balong klem akor uju maham ya ka hagadan di bakayat bakayeng daki message ba usen jaka bajia yu hagawe gasi uni ushenrang usen ya ka daki dur balong klem akor daki film ki balong klem akor ka bakam sola rain man pet ya ka daki dur pad ya ka daki film ki ba usen uni ushenrang tat hadu ka we gasi ki bagi bahayeng jongan kan the ki yo I baka khuslai ya ka jim jaka naki por bakalong ki bru ka bajur khi be menta ka dab daga jing khuslai kum taki keli ya ka jing ka balai jia yu ya ka jing jong pha balai phale kumne phale singsi kumne hadin jogane ka phla ya ki bahai ngasam jaka ya kata ka jing shem ya kata ka jing kenduk jangka ya kata ka jing penwit ya kata ka jing penthut jong unu shenrang ya ka jing im jangka
Kita ki bahaya ngasem jengka anda keliok sengaw ya kata ke kubur. Kiru kidap daga jendom ya uta ushenrang. Bat ki ong ya kata ke khon jengki pen yangi ya kita ki message ke ba umaham ya pi. Pen yangi ya kita ki dur bat ya kita ki video ke balong klem akor ke ba usen ya pi. Bat kata ke khon jengki ke ong namar banga isi ya une ushenrang ngam jubu ya ke message ba usen ya ngam jubu ya kita ki dur ya kita ki video ba usen ya nga delete iki marsen poi nga delete no iki. Bat kala yam artan hangta ke por ke ong mei pa yarap ya ngamla ashuban mi batang ban lich ru uwan ban maham yang watang ban lich college ru ngala seng salia menta namar nga thaj ban kendu yau niu beriu kumta kita ki bahaya nga semjong kata ke kenthai rengkat ba kata kenthai ki lech check police station ban ai ya ka jing complain persha yau niu beriu andala poi hapo jong ka police station kini ki la file ka FIR persha yau niu ushenrang ki police haba ki yo ya ka complain persha yau niu beriu ki register no ya ka case persha yau niu beriu kat kum kini ki section 503 IPC namar ba umaham yak ni ke kenthai nangta ke section 354A IPC nagmenta ba open yak dur bat yak video ki belong klem akor persya yak jing snyau jong ni ke kenthai nangta ke section 354D IPC nagmenta ke stalking nagamenta ka jintip jompi pilapan check ya ka jumut jong kata ka content stalking ngalabo ya ka haka description jong ka negi video lani pilapan check haka screen jong ka negi video ngan sebu ya ka pilapan pule ya ka suki pasuki nangta ka section 67 bat ka 67A ITF kila pengat ya unu shenrang hado santeli ke kendon ain bat namar ka negi case kam de ka cognizable offense kumta ki haban bot ya ka procedure kumta ki pha ya ka shithi lani ka notice sya unu shenrang bon wan hajir hapo jong ka thanat hapo jong ka sitayo bat lada wan mi hapo jong ka sitayo kim panse ki haban kemyo une ushenrang ru haba uyo ya kata ka notice na po jong ka police station ukhlam penslam wan mi no wood shapo jong ka thanat anda ula poi hapo jong ka police station une ushenrang ulong ubru bashalak ba ule kum uba lui kum bombana AA bat tip ya ka trong ka khle balai ki wan khot yu shapo jong ka thanat bat anda ula poi hapo thanat kita ki police kila pensat hoyu ba don ka case kumta hatu involved ni uklem involved hakata ka case uta ushenrang uru ladom anga klem le AA balai ki pharap inga kamta balai ki punbut nam ya ka kerteng jonga namar une ushenrang ulong uba shalak ba utip ba ka kenthai ka klembo ya kita ki message klembo ya kita ki dur lane ki video ka ulasan kumta unut ban yeng persya ya ka ba kumta aino ya ka counter FIR persya ya kita kenthai ba ka punbut nam ya ka kerteng jong bat haba ki police ki yo ya ka counter FIR ka ba file da unu shenrang persya ya kita kenthai kiru kila file ya kita case persya ya kita kenthai mat kila pengat ya ka haka konton 37 IPC ka ba ki khot ya ka fall accusation kan ka kenthai ka dap da ka jingkulmar ka khrau hakum kata ka por namar kala delete ya ki message kala delete ya kita ki dur but ya kita ki videos but kam dan show ya ki weki sabut persya ya unu shenrang but unu shenrang haga we galiang ula file FIR persya ya dengan the namar ka pun but nam ya kita ka kerteng jong kumta ka case baro arliang ka hit ba ka case ka long ka ba simple ba shuong ba ka lain namar unu shenrang uai ya ka counter FIR persya ya ka the ki police kila le ya ka procedure jong ki ka banangkong ki tho ya ka jin tho sya ka TRAI kepada ka Telecom Regulatory Authority of India kane ka de ka tat jong ka government kepada pe ya ki bar ko ki telecom company hapo jong ka ri India la airu ya ka jin tho sha ka WhatsApp company bat khato la ai ya ka jin tho sha ka telecom company jong ka to ka sim card hakapa une ushenrang bat kane ka thai ki pendon kam la sisru ya ka phone bat ka sim card jong kini ki para arngot bat kimla shu ba pendon kam ya kata ka number phone kat pa ka case kadang ya shekmat hakata ka investigation la forward ya ka case shapo jong ka code note down ya ka point ke bedon kam kini ke arngut shenrang bar ke kenthai kishu syakem tambah kim syak set hapo jongka judicial custody namar kaniga case jongki kam de ka cognizable offense te nak kata kadau kila man fight ke case jongki na yeng rengkat bar kita ki pidar ki baki la arrange kum ne ka case jongki ka ya checkmat man la ubnai ki haban hajir hapo jongka court kat ba ka court kadang proceed ya kita ka case jongki kadba kita ki evidence lene kita ki sakhi sabut kimpat pau perthe ka case kanang ya shikmat pa kanang ya beteng pat kanang ya beteng kapor kanang ya shikmat pat hakawi ka singi kumba lai lene saubana AA ka wan kata ka jingtho na po jong ka TRAI rengkat pa kita ki data ke bakasan kani ka data ka basan da ka TRAI kolong confidential ba in respect with the case enda ka court kala pule ya kani ki data la mi kini ki jing shai ka banangkong ki kentien ka ba Ukraine haka lang ba ka phone bar khot ki mi lut
hagata ka data baar ke message ke ba usen syakata kan thai bar khoi kila mi lut wat ya ketu ki ba ula delete bat maka kala delete kila mi perthelut bar khoi ka balai ki message ke ba usen lang ba jang WhatsApp kita ru kila mi lut bar khoi ka basau ki voice message ke ba usen ya ka lang ba WhatsApp kita ru kila mi paul bat khattu kita ki video bat kita ki dur balong klem akor ba usen ya ka kita ru bar khoi kila mi lut hagata ka data ka sen da ka TRAI the story jong kini ga arngut ka kut no hang ni pi bishar hi ke ek bajia ya unusion rang bat ke ek bajia ya kan ka kanthai mentangin poi sya ka benta ka balai jong ni video ka ka jing sneng ka banga kwa ban IP lengba ka ni ke video ka banang ko nga kwa ban sneng ya ki samla kan mau bahagan lo kan ko por ba pi send ki message kila bande ki voice message kila bande ki text message kila bande ki dur kila bande ki video kan mau pa ka sarkar hakan lo ko por ko kwa ban retrieve ki wat lada fila delete wat pila pan pai ya ka phone pila pan pai ya ka sim card ka sarkar hakan lo ko por ka la ban retrieve ni ka la ban yo biang ya ki to ki message ki ba pila send Shakibriu nakata ka daw husiar pa ho yo pingat hagatrap pi message Shakibriu pi maham ya Kibriu hapo jong social media langba ka phone jong pi husiar yo pingat hagatrap don Kibriu ki ba keno ikiwe ki ben ya kiwe langba ka status ba kibo kan mau what ya ki status ba pila delete ki ba pila remove ya ka turu ki laban retrieve piang hagano ko por ki status ki ba pi post hapo jong ka Facebook dan hapo jong ki Instagram wadam post klam akor yo pingat sha haka along don Kibriu jongi ki ba keno ya kiwe kijai niam don Kibriu jongi ki ba keno ya kiwe pat kijai penru haki WhatsApp status jongi haki Facebook status jongi mar kumta ter kan mau wadam lek kumta namar keturu kalong against the law jing sneng ka ar nga kwa ban IP hagani ka por kalong kan mau ba hagano ko ka por ba phi propose ki kan thei wadam khmit len ti than ba ki tu ki kan thei ka padiang IP pen i shwaya la ka jong ka jing im hakapor ba khai phi hasla jong i berthei hatu kan ka berthei kala sign agreement bar ka jing im jong phi bakan pen hun ya ki ek jing kwa jong phi larangi kumta mut ngila bakala pen bechwa yala ka jong jing im bat 3 minute hagan lo ko kam ba kata ka jingkwa jong phi kan wan hi ha try kijat jong phi tangkom tai ngini kendo phi hagwi pat ki video ki belong interesting so subscribe lupa ya kan channel jangi so on your notification bye bye stay safe to tip bat to long ki ba hosiar namar ki nigisni ki long isni ki basniu I don't wanna make you feel bad.